Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka Victorium. Ka Dukan ki Tiar Kilan Met. Ka Babhatam Hakador ka Babit. Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Rakhe ka Women's Day da ka Health Checkup. Ringkat bat ka Woodland Hospital Shillong. Ha ka arpo hinyotrep rumpang arajar arpo way ka hinyotrep Youth Council Narpo Circle. Hapo ka jingalam jong Presiden uba Keldrim Sumer kalalaj bankang tala ye ka Amrit Simen ka way ni karkhana Daubilat ka badan ha ka shnong amla per ka baham hapo ka elaka Rambai. Ka jinglaj khang tala jong ka ni ka seng ye ka ni ka karkhana ka day namar bakalayo jing ujor na kinong tray jong ka ni ka karkhana ba ka karkhana kamshim la pentrei setia ye ka bai belas ngi kat kum balabu de ka sarkar lani ka bakiong ka minimum wages. Ha ka sngi balaj khang ya ka ni ka karkhana kaseng HYC kala phami shabar ya baro kinong tray kibadan hapo. Henry tang hapdeng arkenta kani kaseng kala poino sya ka jinge penbait bat ki he jong kani ka karkhana kumta kala peli biang no.